Kajingpule na kitab Genesis kalenong kabasa puway, kadukot san pusan hadu san pu hinyo bad kalenong kabasa puat, kadukot san hadu hinyo bad kat hinyo hadu ar pusaw. Haba kari Egypt baro kaway kalashat ngan, ki bad ba kilaya kaang hau paro ban yok pu. Uparo pad ulaong ha kinong Egypt baro, ki siya u Joseph, gad baong mau tole. Kumta haba kanem sniu kalapriang kaleng kari, u Joseph ula Blei ya kitiar jingken show baro, bad ula di ha kinong Egypt, na ba kanem sniu kalajur shibun hari Egypt. Nalor kata baro shiperthei kilawan sya Egypt, sya u Joseph, bantiet ko namar kanem sniu kalajur shibun baro shiperthei. Kumta ki khun shinrang u Israel, kila yelit thiet rengkat bat ki weipat na bala don kanem sniu hakanan. Te u Joseph ulalong unong sensyar halor kari, te mo u ubadiko ha kibriu baro jong kata kari. Kihenmen u Joseph kilawan bat kilangu ngon hakmat jong u, bat kiradem ki khmat shakendo. Haba u Joseph ula yoi, yala kihenmen ula itu yaki Henry, ula le yaki kumya ki mender bad ula kren khor yaki na piwan kila ong na ri kanan bantiet chinbam tikumta ula set yaki baro lang habindi kumbalai sngi ha kasngi kabalai u Joseph ula ong haki to le yakane bat phin na ba ngaru nga shapting ya u Blei lada philong ki briu ki bahok uwe na pishi para unsa hapo bendi bad kiwe pat kinnet kitko ban aram kaying kasem jongpi na kanem sniu nangta sawan yalam ya upara khadu shanga bad kumta ansapen shisha ya ktien jongpi bad phin yam te kila le kumta hangta kila yakren hi para maki da shisha ngi kitpop namar upara jongi ila yoi ya kajing lanot kado nu jongu bad haba ula kerpat yangi nyim shem sha skor satya kumta kane kajing lanot kalawan hap hangi te uruben ula phai ktien haki hato ngam shem layathu yapi paphim dei banle bom dei yaw khenna henry phimtre snap satya tementa ngiham ai jingkhen nagabenta kasnam jongu kim shem te bau Joseph usngothu yaki namar ladon u dubasia habdeng jongki tiula phai lendet naki ban ulayam nangta ulawan byang shaki bad ula kren haki ula ring ya u Simeon naki bad ula khum ya u hakmat jongki ktien jong utrai kasam lai phulai kadkhot ar hadu lai shipho hadu khatwei bat khat phra hadu khat khendai do yaro ya utrai da kadui tara to ken ud yu u da ka jingtem shipho sai dur wai ha u ka jingwai ka bathem mai to tem smoothen nan katla kat yai utrai ula pen pulom ya ka buit ki gentle ula pendu ya ki jingtmu ki jait benriu tang ka jingtmu utrai ka ne junom ki jingper khan ka do nu jong u pateng la pateng utrai usumar ya kito ki bating bu ram ya u kito ki bashania ha ka jing I jong u pellat yaki na ka jing yap u ripen yaki na ka nems new ka gospel kat kum Matthew bukhut kalanong kabashipho kadkhot iwe hadu henyu u Jisu ula khot yaki khat ar ngot ki senran ju bad ula ai hagi ya kabor panbe no ya ki mensim bomban bad ban pen kot baro ki jingpang bad ki jingkro kine ki kerteng jong ki khat ar ngot ki apostol ningkong u Simon ya uba lakhot Petrus baru parajung u Andreas u Jacob baru parajung u Johannes ki khun u Zebedee u Philip bad u Bartholomeus u Thomas bad u Matthews
nongkrong kajna, Jacob, Kun Alpius, bad Thaddeus, Simon rang idri, bad Judas Iscariot, Baladino ya Jisu. Jisu ulapha ya kine ki khat arngon da kabapta kumne wat leng hagano kano kathan gentle ne kano kashnong Samaria Henry pinlet wat ya ki lambrod balaja jong kiying Israel kileng bato yalab kahima Blei kalajan ka gospel jong utrai